pat ba ki perlok ki bajupet ki baju kersan nak away kapor syak away pat ya kan ka YouTube channel but ngodon hai presiden jong ka Masasa East Kasil district ijelas ketri jong ka Masasa East Kasil district nang ta i sekretari jong ka Soyong block unit but menta balai ngakwa ban keren lani balai ngakwa ban ya kendu kerpang na batki hakan kapor kadai namarba ngiyui hadin kajing yaki jong kinohi ka SSA hangtai hapo madan student haka khandai tarik nakaliang jong education minister ula ai ka respon hadin sisngi jong ketua ba ya katulap jong kinohi ka SSA ensa pelat no hadin si tayau duk ini kisngi kaban sadap si benai kata ka jingkular jong education minister ban sapelat ya katulap jong ki ka ba ar benai nakasan benai ki pelat ar benai henry kat haduk ini kisngi kat haduk ani ka klip mat ka bangi yakran mentabat ki ka sorkar MDA lengba education minister malakmen rembui ki klempat pelat ya ka hok lene ya ka bainong ka bakini ki nohi kai SSA ki dei ban yo bat ngadon ruang ne bat ki ban yakran ba komno kom ki kimi ki pa ha ka juk kapor kom nohi kai ka juk kapor la san benai kenti menta ki klam yo ya ka salary ki klam yo ya ka bainong ngi kwa ban ya kenduk bat ki la kumno ki im la kumno ki la ban kersan ya ki kasem kumno ki la ban kersan school ki khon ki ti jong ki so tu bala ngidang dai ki briu ngidon kam ya ka bam kadi ngidon kam ya ka thia ka dem ngidon kam ya ka jingnang jing start ban penang pen start lagi jong ki khun henry ka sorkar bat ka education department hang ne po ka jela ka klem khan briu ki nohi kai SSA hakaba san banai ki klem ai ka tulab san banai ki set ya ka salary jong ki hatu kimne ka jingitip lam ba kumno kin im kumno kin la ban kersan ya ka yeng ka sem jong ki bat ka ne ka long sha ka ai ka jinglek ban nak benta ki nohi kai ki balong kita ki paya ki baskem ki ratba nak benta ka ri begejat benriu pat nam ta ka jela bat ngila ban ong ruang ne pat dai kene ka daw baka puli putih hapok ke jela kawan satrai du India pat kini kalong kontrat sangma hakapor bu dang long MP haus nam arjar khat riu ula yang ula yakren ula wat ki solution na benta ki nohi ka SSA pat balai pat menta hadin ba ula long chief minister hapok ke jela persang ban thau ki lat ki lenti komno ban ai ka solution bat komno ban yarap ya ki nohi ka SSA lese kani kadai lese hakitu ki snam arjar khat riu ka ba kontrat sangma umuf bahaya kani ka isu na benta ki nohi ka SSA hang te po parlimen kadai tangka political move jong u khnang ba unyo ya gajing sania unyo ya gajing support nagi pat ba namar kata nga appeal sang ne bat nga khot nga were pi ki pat ba ha ka ba ngidon ya gajing sngau na benta ki nohi kai ki ba page bat ki ba yu i ka video bangin ya share bat bangin ya pas haman iwai pa iwai ki nong sok sinong bat ngin ya ngap ya gajing ka ba ki nohi kai ki pen sngau hakmat jong i menta komno pila ban kersan ya kayeng kasem jong pi komno pi im komno pi yat pi yang komno ki jingdon kam hayeng hasem jong pi pila ban kersan haba san banai pi klam yo tulam tening kong da ka ba ai khoble ya phi ba PS lingdo ya kan ka channel ko jong pi bat lingba jong pi hi ngila ru ban pesngo na lor ki wei pat ki jing pesngo ki ba ngila yo sngo hi bat kum ki pat ba ru om syo tangki mangi ki nohi kai henry wat ki patba jong jelaru ki la tip shai ya ka ka ba ka sarkar ka jongi kala le namar na kila don ki por ki bangi la ju ai pen i na ka por sa ka por ya ka sarkar ya ka jing bakla ka jong ka halor ka jing le yangi ki nohi kai SSA bat kum ba shu benrap ya kata ka jing kali ka jong pi ya ki ki jing ki bangi ya kendo kalong sikit ba ya ka bangin numla ya ka bangin nyaw la ni thoru namar kala wanra ka jing ka babon hi yangi hakalong yeng kalong sem ka jongi kila donru na ki parano hi kai ki jongi ki ba la khlat no na kani ka pertheiru tang na ka daw long ila shu la long ba ngin habru ban ka no hi ya ka sarkar namar ba kadon ka jing namar la da ki pang ki sitomru kinumyo ya ka bakin sumar haki hospital ki babyang tela shulong no ba ka jing ka jongki kala shudu la no no tang nambar jong kata te banyak keren so ya ka bam ka di la shulong bayangi ki nohi kai SSA la shu ithu be bangi dei kita ki nong shimram ki ba shu shimram be na ki dukan bat ki ba ngishu don kata ka jing songo e kitu ki try dukan ru ki ba yaisha bat ni ki ba smuthu shisha kata ka jing ka jongi bat ki babon ru let's say
ki badon long inda perkhat mo ya ka long yeng ka long sem ki don ru ki long yeng ki long sem ki ba kham ya bun pat ha ka yeng ka sem ne kum subu mentangi ong nakaliang jongi kum kino hikai iwai na kino hikai gi jongi ila bandai itahi iba besar iba peja ela ka jong ka yeng ka sem wat hapadeng ka jingbon ru i hap kit i hap tendrong lada de container shinrang ru kan kino hikai long ngi pen i kata ka jing ka jongi hadu kat no bangi ya kendo namar ngi kham suthu hi lada ki khambon ki bahayeng kamot ni khamlut ru ka jinglut ru ka babon te hapedeng ga jingle jong ani ka sarkar ngi sngo ba kala ale shaba palat nalor ba ka kam ka bangitrai nalor ka de ka kam ru ka bakhya namar kum ki no hikai SSA lada ngi tip bhai ka ni ka scheme namar ka de hi na ka benta kini ki underprivileged children ya ka bangi hikai te menta penban dangi pej mangi hiru ngilong kita ki underprivileged bat kita ki ba ngila ban ong ki ba undervalue ma hakmat jongka sarkar long bakam ai yangi ya ka hok ka bangi de hok ya ka bangi nyo te hadin katu ka jing ki jong pi pok madan student la dangam bakla dei te ngayu i nakaliang jong education minister ula respon uang ba kin sa pelat ya ka arbanai ka salary te nakaliang jong pi ngau kumno ya kata ka jing ong jong ka sarkar bakin sa pelat ya ka salary ka ba arbanai ya katu ka jing ki ka jongi ka bala along ha katu ka mass rally ka protest ma ha ka khandai tarik November te tangom tu shisngi hi ha ka shpau tarik ni layo ay kata ka respond bat ngi khmi lenti ba ka sarkar jalahi kala asim khia halor kata ka benta henrai hadu kan ni khlemat ka benta ka bangaya kran bat phi ngimpat yo ru ne kano ka bangyo iken ba kata ka pisa la transfer man long kata ka tayo bau ong nadu ka tu ka shpau tarik usu ong by next week tamba benta kata ka next week long kala apoy sa ka second week sa ka third week ru ngimpat yo yang ni ba ka sarkar jela miklaya ka don ya ka pisa ling ba ka finance department ka don ya ka pisa ban bay tengka hakpo ki niki festival ba per hapok kini ki tamasa hatu kani ka sarkar kadai namta ban promote ya ki kam tamasa ne ban promote ya ka jingnang jing start hapok ka jela hapa ka jela meklaya kawan ka bakhadu hapok ka ri India ha ka jingnang jing start ha ka education mentapat kadang promote isu stang gini ki kam tamasa henrei balai kam phai khmat lani kam pej kerpang ya ka education department lani ya ka jingnang jing start hapok ka jela pat komno kin pej lani kin kentiu ya ka jingnang jing start ha ka ba wat ya ki nong hikai ki balong kita ki ratba lani ki long kita ki paya baskem nak menta ka jela namta ka ribet ka jat benriu henrei ki khlem nyokor ki khlem khankor berkat menta to bu ile dia lada san panai pi khlem yo ya ka salary bat pinum don ka income ka bana ai ne ka income jong pi ka depends tang na ka tu hi ka salary pi mudur menta hatu pi kwa ya ki ban ai punishment ya ki da ka ba peniap ya ki leng ba ka jing penduk bam ngam tharai bakin im khlem ka bam kadi kontrak ni soban penrem nomor ba bikin ma hok por ba men ba idang long kum i MP house name arja khanreu ilailam yangi sepok Delhi kum kino elam ban pen sngo ki jing ki jongi kino kai hadu hapo ying dorba tho an hang te Delhi hadu hapo parliament ban ya sa ban ya discuss ki jing ki jongi henry ena long khendai mentapat ena long kum usiam uklet no ya ki jing jongi kino kai ban ikum ba uksi man yangi na pudot lane na urndang yang ikum kini ka SSA te halor ka jing keren jong i ba la kemen rebui na kaliang ka jong i teng so thamula amarkat kum kat education minister teng la ngi pet ka jing keren jong i kalong ka jing keren khulung ka bomdon nongrim ka bomdon ya man sukeno abet ba kade kamde ka kamram jong ka sarkar ban thung ya kino hikai lani ban suk theti herne jing so jong i kadai ka bakla hadu kata namar hadu menta mene ngi pensya khmat jong phi ba omdai ba sisla thung dak SMC yangi lane la appoint SMC yangi henry baro SMC ngilapan ong kadai tang kata ka sponsoring body ban pej ban ka penya yaki kam po school ban promote ya ka school henry nakamta ka salary kamot de ka sarkar hi ka ba ay yangi hadu menta mene tempat ay na kaliang ka SMC ya katulap ka jongi kum kini ka SSA kublai sibun babu ya kita to kublai sibun ya pi ba pias ndo te ngang de we ne kit khot nu kit kam jong ka masasa is khasil te halor kata ka jingli ke jong phi
nakabenta jongi kinu hikai SSC kalong ka ipenpa gujik sukhya ya ka bangi kum kinu hikai ngi kendu habanga longkum kupa jong ka yeng kesem pisung thu ngi don ni ka jingkit kle ngi don la ka jong ka yeng kesem ki khun ki ti ngi haban penbit penbiang pendon kam ya jing don kam jo ki khun habaro ki benta te habai dei bat ka tu ka jingli na ka benta kumnu ngila ban pendap ya ka yeng kesem ka jongi ngan situ ipi katukat ne ki benta ki babun ki jing te tang ki katukat ne ki benta ki bakongsan te ka baningkong ha ka ba ni pendap ya ka yeng kesem da ka ba ni manse ban hap ban sim da ka karam kasya da la kalong hakenu kenu ka liang ban yo kalat knang tang bangin bangin kersan ya ka yeng kesem ni thu ipi kendiat hakini ki benai ki baladep ha ka bangi ngila kham ki khun jongi ki don ki bala don we bala song class 10 la kham he iban saya le ya ka class ka selection test te itai khun jongi laong yengi ki kmi ki pa ba sngubha ban aino ka bai school ban la school ki la batha I het jong ka school la batha ban siuno ka bai school te ha ka ta ka por nak namta jongi ki kmi ki pa ni sngu dap da jing sngu khya ban idap da kajing sngusi ban ong namar ba nang nungin yo ban siu no teng i ba habang ye kendu ya kata kajing teng i laong ki khun ba pet nyimpan yo tulop te ap khun ngin sa nitang siyo tulop no ngin sa ai no ka bai school inum pun slam te ngimban se ban hap phun no ya ki I nong hikai ki ba de pet ya kita ki kinu kai ki ba de tengi phun no I kinu kai ban ngi karpat ya ki ba ngi thu ya jing sisa ba to apsitom namar ba ngimta ngim don la da kumoi pat tat ondangi layo da ka tulop ngin sa siu no ya taka by school te kata ka de ka ba nakati ba ka ngi ka khmat yung ki khun ka pelong du jingkermen henry ladang ya keran yang kinu kai sesehi menta nakam ta ki khun haka jingnang ni start kalong ke jingdu jingkermen namar wat ki khun ki badang khna ru namar bang ila pen I bang imdon ngimla ban kersan tengin ti kumno ba ngila ban kersan ya ki khun ya kalau we jing ki khun makin keu saprang kalong ka ba than yang I te kalong ru ka jing pendu men sem nga hi la ding sngo ba habang I sekri ka ne ka kam la khat nyeu khan rus na menta ngasngo ba kane ka kenti ka ba mentang I kham ke jing ka ba kham kraw tingas ngo ba kalong kala pendu jingkermen ba teng langi kau ngila simru ke jingmut ke jing perkhat ka ba ladangin risanno da kane ka kamru lakhan nyus nem ngila sakri se ngin let kumno pat ngin nang trei ka kam ka snemru kam sha su yangi ka la overage tenang ta da kanu kalat kelenti ngin trei kalalong ka ba than tingi snguban aingu yu blay namar ba wala kataru henry ngemban se ngi haban tau da karam kasya ngi haban kerpat di kitu ki bong isar presiden mene ba ya kitu ki dukan ne kitu ki bahi yang ki basem ni syukur pat ba dalong ka bala te sungguh apsitom namar ba ngimdon lat ko moi pat ba kin ya sya ya apken kidang ahi I ya ki jing don kam ki jongi nam ta ki yang kesem te ngasngu ba ki sngus nei nam ta jongi Scam, bat nga kermen scam. Baki paj ba ki nong song sinong. Jong ka jela ki nong song sinong jong ka rikasi. Ngin sya skor lang, ngin pej lang lagi jong ki khmat, ngin pensngap lagi jong ki skor. Ba kumno kini ki nong hikai. Ki balong kita ki rat ba ki paya ki bascam. Nam ta ka imlang ka salang, nam ta ka lawai ki khun ki ti jongi. Ki ya kendu ya ki jing Bat haba ki nong hikai ki ya kendu ki jing Kadai hok bat ka song hok hiru. Baka jelam eklaya kan ngam satraidu haba yadei bat ka jingnang jing start tenga kermen scam baling ba kan ka jing pensngau nakaliang jong kinong hikai ka sorkar ki paranong song sinong kin sngap kin sha skor bat ngap apil su hang ne syaki paj ba nong song sinong wati ki khana school kala dai ka porengi bahaka ba ladaki nong hikai jogi ki sha yu ben ki sha le ben ki sha le
Bumkan snap nam ta jongki keladai kapor ngiru bangin milang pan kersan nam ta jongki khnang ba kanlong ke jing ai men sim nam ta ki nong hikai pat khnang ba ka sorkaru kanum nut ban le don bor ban le ben hadu kat ne persya ki nong hikai ki ba ye ki jongi